Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, West Khasi Hills, ha 18 tarik Lber 2025, ki la leit ban ïakynduh ïa ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah, ka Doctor Mazel Ampareen Lyngdoh, halor ka jingduna ki doctor specialist ha ka thaiñ West Khasi Hills. Haba kren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Gabriel Sohlang, u la ong ka jingwan kynduh ïa ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka dei halor ka jingduna ki doctor specialist ha ka thaiñ West Khasi Hills. U la ong ka jingbym ïeng ki doctor specialist ka la pynlong ki paidbah khamtam ïa kiba wan na ka longïing baduk ki hap ban wan sumar sha Shillong bad kumjuh ruh sha Guwahati, kane ka wanrah jingeh ïa ki baduk. Shuh shuh u la ong hadien ka jingïakynduh bad ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah, na ka liang ka seng ka pynpaw ka jingsngewkmen, na ka liang ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka kloi ban ïasnoh kti lang na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah ha West Khasi Hills, na ka liang ka Doctor Ampareen Lyngdoh ka la pynsngew na ka por sha ka por ka sorkar ka khot ban thep kam, hynrei ki doctor kiba trei shabar kim kwah ban wan trei shuh sha jylla lajong. Ka seng ka kyntu ïa ki doctor specialist ba kin sngewbha ban wan trei bad ban shakri ki paidbah jong ka jylla khnang ba kan ai jingmyntoi khamtam ïa ki baduk basuk. Ka seng ka la aiti da ka dorkhas sha ka Myntri ka tnat koit ka khiah ban buh ïa u orthopediatric surgeon, radiologist, oncologist, biochemist, pathologist, psychiatrist, obstetrician and gynecologist bad pediatrician. Ka khubor kaba sngewtynnat ba ngi mih nang mynta na ka kamra jong i Doctor Ampareen. I la pynthikna ha ngi ba shen mynta u snem hi, in sa plie noh ïa kane ka medical college kaba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ngim don shuh da kawei pat ban ong, hynrei ka jingkhublei jong ngi, na ka liang jong ka seng, na ka liang jong ki paidbah jong ka West Khasi Hills, bad kumjuh ruh jong ka jylla Meghalaya, ngi ai khublei kyrpang ïa ka jylla Meghalaya kaba la shim khia haba ïadei bad kane ka bynta, namar ka jingmyntoi ïa u bun balang bad ka jingmyntoi khamtam eh ïa u duk u suk. Leit ïakynduh ïa u medical superintendent hangtei hapoh West Khasi Hills hi, bad i la ai jingmut ïa ngi ruh ba ban leit approach sha ka government. Bad kumta hi ngi la pyrshang ban buh ïa kine kum u orthopedic surgeon, mo, radiologist, oncologist, biochemist, pathologist, psychiatrist, nangta obstetrician bad gynecologist, pediatrician. Te ha ka jingshisha haduh mynta ngi don arngut kine ki gynecologist bad ki pediatrician hangtei hapoh West Khasi Hills, Nongstoiñ. Te na ka daw ka jingbymbiang jong kine ki specialist, mo, ba bun na ki baduk hangtei hapoh ka district ka jong ngi, bapli ki la hap ban wan beh sha Shillong, ki hap ban beh sha Guwahati, mo, bad kane ka la wanrah ïa ka jingdukok ha khamtam ha ka liang jong ki baduk, nangta ka don ruh ka traffic jam. Mo, bad halor kine ki nongrim, ngi wan ban ïakynduh ïa i Doctor Ampareen mynta ha kamra jong i, bad ngi la submit ïa kane ka memorandum. Te na ka liang jong i, i la kloi eh ban ïasnoh kti lang. Ban pynïoh ïa kine ki jingdonkam ki jong i hangtei hapoh West Khasi Hills. Hynrei ka jingeh na ka liang jong i, i ong kumne ba, hooid, man ka por ngi ju advertise, ngi ju khot ïa kine ki doctors, mo, kiba la don ka bond bad ka sorkar. Hynrei na ka liang jong ki ruh, don bun na pdeng jong ki kim shym la wan shuh shapoh ka jylla lajong. Hynrei na ka liang jong i Madam Ampareen ruh i la ong kumta ba man ka por hi i la ju khot, phah khot, advertise, mo, ban wan trei hapoh jong ka jylla lajong. Te hynrei ka jingeh ka dei kata ba bun haba ki khot advertise ym don ba wan ban trei hapoh ka jylla lajong. Te kaei kaba ngi kyrpad na ka liang jong ngi ka seng, jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement bad kumjuh ruh jong ka central body baroh kawei, ngi kyrpad ïa kine ki doctors jong ngi kiba napoh ka jylla ba kin wan, mo, bad shakri lem ïa u para doh para snam, u para jaitbynriew ha kane ka jylla ka jong ngi.